Jingïeit jong nga te ba la pun palat. La shu ban ong. Kaei kaei ka jynjar ba la phi te phi la. Mar mynta ruh shu bam ram na ne ki dukan katba ai ki briew. Ki dei ki la ïa don ba ïarap. Balei phim ïoh re balei ki la. Ngam ïoh re ba ne mynbieit ta. Oh, peit ïa te. Sa ka lung ruh dang rit ong. Ka daw ngam lah re te ban leit bylla. Ym long re ban ïeh marwei, ym long re ban khang ïing. Katno snem phi la set te? La 20 tam, la 21, la 22, la don ban set sa. Paralok, ha kaba nyngkong sa wan ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi paidbah iwei pa iwei. Te ngi ngeit bun na pdeng jong phi phi la dep pyni lut ïa ka video kaba ngi pyllait ha kine taïew kiba la dep. Te bun na pdeng jong phi phi la buh ïa u dak jingkylli ba heh ha kaba kumno kine kiei kiei baroh ki jia, kumno ka sdang ban sa pynlong ïa i ban set 20 snem hapoh katei ka thliew. Te peit ïa ma phi paidbah ïa kane phin sa lap ïa ka jingshisha baroh. Bad ngi kyrpad ïa phi paidbah iwei pa iwei lada long kaba la sngewbha ban leit ban peit ban ai mynsiem lem ïa i. Namar wat tang ka bam ka dih im don namar ka daw baroh im ïoh ban leit bylla ban sngi namar hap ban peit beit ïa itei ba shah set ïoh kumno re kumno i lait. Te wat hapdeng ka jinglong tieng ka jinglong syier ma ngi ki briew wat baroh hi ruh wat kiba ha ïing ha sem re ngim banse pat paidbah ban wad ïa ka jingshisha baroh. Bad kaba kham sngewtriem bad kaba kham sngewma shuh shuh ka long ba wat sha sad ruh i par i kynjat lut ïa ki tin bad wat ki tala ruh teng teng ki lait lut. Te peit ïa kane phin lap ïa ka jingshisha baroh. Khublei shibun. Te duh ha kaba nyngkong sa wan ainguh ïa U Blei sa shisien pat ba u la pynïashem biang ïa ngi ïa phi ha kum kane ka por. Ha kine ki taïew kiba la dep ngi la dep wan ïakynduh ïa phi. Ha bynta shisha ki paidbah ki pynpaw ïa kata kaei kaei kaba kim lah ban mutdur. Ba kum kine kiei kiei baroh ki dang don hapoh ka ri ka sngi ka jong ngi. Ha kaba ki dang don ki briew kin hap ban shah set namar na ki daw jong kata ka jingpang ka jingshitom lehse. Bad ki kyndit hi ruh namar mynta la 20 snem i la shong la sah ha katei ka thliew khlem long satia ban pyllait. Bad hynrei to katu ka jingwan ka jong ngi shisien. Ngim la ïoh ban tih bniah bha hynrei hadien ba ki paidbah ki la phone ïa ngi ki la ong ïa ngi ba to sa leit biang sa shisien ban kylli ban tih bniah bha na kaei ka daw kine kiei kiei baroh ki jia. Bad kaei pat naduh mynno ka daw kaba sa pynlong ban set ha katei ka kamra ban pyllait tang te iwei i thliew iwei barit. Te duh duh mo ngi sngewthuh wat hapdeng ka jingpyrshang ka jong ngi ma phi ïa kaba bha. Hynrei bun ki briew ki kren beiñ, bun ki briew ki ñiew beiñ. Phi jaw mat hi ruh haba phi phone sha ngi namar ba kumta kein ngi dang mut ba para Khasi ngin ïeit ngin kyrshan lem hynrei phi shu ki long ban ban da kongpong. Te duh duh to sa shu ïathuh phi ïa ngi. Naduh ba sdang kumno kine kiei kiei baroh ki jia. Ïa te hynmen jong phi ha kaba don ruh shisien kiba la ïathuh ba hateng hateng lei mynshuwa ki don ki briew por ba lait ïa te hynmen jong phi ki briew ki la shu phet krad ïa la ka jong ka met bad ban ïeh pat ïa ki tiar ki tar ha jaka puh ktieh ne ha khlaw ne kumta ter ter haba ïalap ma i. Te duh duh te to sa shu ïathuh kham bha ma phi bad ine ruh i dei iwei na pdeng ba ïoh pang de. Te duh duh te to sa shu ïathuh phi ïa ngi ïa kita kiei kiei baroh. Nyngkong ne shap eh nga ai khublei ïa phi ba la wan kynduh ïa ngi. Kum kane ka ïing ka sem jong ngi ba kyrduh palat ba jynjar. Te nga ai khublei ïa kong kong ba la pynïakren, la pynphone ïa phi kong kong ba isynei palat ïa ngi. Hapor nyngkong nyngkong te nga nang khynnah. Ngam pat tip ei ei te ba ba. Te hapor ba nga la tip ma nga pat de long la shu phet shla kumto te mo. Mano i? Long itei te. Ine. Oh. Bad itei. Oh. Por ar ngut. Por nyngkong nyngkong te ïoh pang shuwa itei. Ine. Mar shu ïoh khyllung, mar shu ïoh khun kumto. Ong ba la shu pang beit te, ba ïathuh khan, ba ïathuh i mei kein. La shu pang, la ong ba nga thait, ba nga jrai. Te hadien hadien i mei la leit buh kylleng kylleng mo, la leit buh hospital kein. Ha, ha. Ong i mei la leit wad, la leit phadar sngi, la leit phah duwai ruh phadar sngi. Te la leit sha Shibir, la leit, long la leit mo na Neo na Mairang. Baroh ar tylli ki hospital la leit. Ba ïathuh i mei. Te ha por ba nga nang khynnah mynta hadien nga la heh, nga la san, nga la shu kham shu thuh. Te nga itei la shim dawai kylleng kylleng. Te la poi shaduh taban Mairang phet da kjat. La phet da kjat shaduh shapoh Mairang. Oh, haduh shajan tei Mawsawa shato lar. Te da la nangta pat de khie biang sha ita, pasek nangtai, khlieh. To ka kham para. Te ka la. Namar dei khun synrap to ine. Oh, dei khun synrap. Te ka la ïoh pang sa katei, te ym don ei ei shuh i mei. Te ka la shu, ka da la ei mo, ka leit thut dawai, ka ïoh lang sa katei, la leit thut. Te ym don ei ei shuh te la shu ih, la ka ih noh kumto, la shu ïoh noh kumto. Te la shu ïaset, la shu ïoh beit mynta. La 20 snem. Oh. Namar la te, duh ba te shu ïathuh ïa ngi duh duh. Mano ba ai buit ban set pat hangtei pat? Ba ngi ong shu set noh kum hangtei namar ngi shna noh da ka kamra. Namar ba ngi tieng te ong ïoh lar shaei shaei. Tieng te. Ïoh lar shaei shaei te. Te. Long. Long ngi tieng te ki briew ruh la bun mo la pat siew. Te i mei jong ngi pat la siew. I la bun phi leit la leit shoh kali jong ki briew ruh ngi la hap siew. Te ki la phet kylleng kylleng te katba ïohi, ba ïohi ki sur ki shep, ki sur jong ki briew ruh shu leit khait ynda beit. Ta kein ki shah mai ki shah ïuh ka shu hut ka shu bat ne. Ïa no. Ïa ta i ki briew. Ynda ki ïa ki shynrang. Ha. Ha ka jingbym, ha ka jingbym ki briew. La king palat ka khlieh te. La bun ba i shoh ïa ki briew. Don hi ba ïa shoh, don hi ki ba shoh re. Da lait te baroh shi shnong tieng lut mo. Ki ïa tieng. Te shu bud da mynmiet mynmiet pat. Da miet da miet ruh. Ïa unda, ïa unda. Kum khatja. Da miet da miet i thiah ne thiah ne. Thiah re, da dei ba la plie shane sha, shane jaka shong ma ngi. Shane, thiah re, khat ka ja, khat kaei kaei, katba don ha khiew khat lut beit, shu bam beit, shu bret beit. Im hla mi ïa re. Ha? Im hla mi ïa re mynmiet. Hla, ka shat ka ïa rwai ka hayam. Ha por ba nang don i mei te nga sum ka thiah i mei nane. Nga thiah shatai wei sam. Shatai ruh mynta la jot, la ker da phra sej shiteng. Te ngi ker da ka langtang shiteng. Langtang shiteng. Ki briew te hangne te mynmiet lem nud wan kai mo. Nud re phi ba ba. Dei ba ong ba i tieng kein ba ïoh shoh ïoh bom kumta hi. Ka don ka por teng teng ba i kynjat ïa ka dei jingkhang ei. Oh, don ba la bun sien la lait nane na kamra. I lait hi beit. Oh. Tukut beit te tala ruh. Sha te ha jrong tin. Ha? Sha te sha jrong tin sha tu sha langdet. I jom ïa te? Oh. Ki kiew, ki kynjat, ki kyrdem. Sha te sha sat sha te kein? Oh, sha te sha jrong. Te shu pura lait kum tu fiel em no ban dudu. Ngi tieng. Wat da ngi ki trai briew ngi tieng te ong ïoh. Shi bida la lait nane pat ïoh. Shoh ïa ngi. Ta kein ngi tieng. Ngi hap khroh, ngi hap pynjem. Ïa ka. Hap khroh ha wi wi. Hap khroh ngi hap ai kwai. Namar ba bam kwai ba bam tangpo ba bam duma. Te ngi hap khroh. Ani tieng hi mo. Shinda. Ka shibun lada i lait na tei na Saturday na tei na jrong shatei. Te ka la don ka sien kaba i phet beit. Nga leit te shisien nga wan nga ong i mei, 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 ka na ym don shuh. Hynne kamra. Oh, hynne kamra tip ka la leit shaei. Da leit peit pat la jot shatei sha jrong. La jot sha, sha sat kein. Oh. Sha tu sha kamra sha tu hi. Oh, sha tu shapoh kamra. La jot ka tin. La kyrdem. Ani shyrkhei phi mo? Shyrkhei tang ba lem nang kein ba ba. Wah, ïeng ba tang mo. Ym lah re ban phet shaei shaei ruh. Shong beit ne. Ïa phi te ym pynwit re pat ong ha dei. Thiah da dem te ne. Kyrblak. Ka la. La mo. Tang ba ngi pat la mynlin te. Ban se re mo. Oh. Ngi la ïoh thiah, la ïoh thiah. Sumar phi, suting phi. Ym dei ba ong tang ma nga, ki paidbah hi ruh bun kiba peit ki tip bapli mo. Ba teng teng ïa kum kine ki baroh teng teng ki i tang ha ki film te duh duh phi ong non ne. Ri um tip pat pleng ba ki para Khasi jong ngi haduh kane ki dang sohsat, haduh kane kita ki jingjia kiba khlah ki dang jia. Ngi sngewsynei sha duh duh na ïam re, to ym leh re. Nga kwah palat, nga kwah palat ban phah skur ïa ne i khun. Tang ba nga leh kumno mo ba, haba duk te mo. Nga phah la ka phah tei skur shnong. Ngin kyrmen ïa ka bam ha duh duh sngew. Sngew. Te ine pat, ine te, ine ruh dei wei ne ba pang. Oh. Ine dei la jem. Oh, jem bha re long, leit trei shuh re shu, shu shang beit kumba long khynnah kumto. Ym treikam shuh re ka jingmut treikam. Treikam shuh re, shu shang beit tang la jong. Sngewthuh ne? Ha? Dei kren ïa sngewthuh hi. Ka sngewthuh tang ba kam jubab re phi ba ba. Ibu tong dei lei, tang ba la jem iwei iwei kyrmen ba ite ruh sa jem mo. Oh. Hynrei te ba sohsat ba jynjar dei ma phi hi. Ba kit ram kit shah dei ma phi hi. Te bapli ite lei dam don bam ruh. Yn leh kumno im tip tang ma phi hi kin ba tip. Oh, ka pan beit ne, ka pan beit ai shi ai ta kwei ta tang piu. Ai shi ai ta ka ja. Sngap sngap ka shu pan beit ka hla beit ka tim beit. Oh, tim phi. Ka dei ka jingkhang ruh dang tan dang. Ada dei ka por, ka por, dei ka por. Katu baroh ka la dei ka por bom mat te. Te to, ym lei lei ki paidbah hi kin buh jingduwai. Ki paidbah hi kin sa. Kin sa. Nga ruh nga ong ne ki. Ba i la isynei ïa nga te nga ong ngam lah re te ban shu kylliang ïa ki. Nga shu ong khublei shibun. Namar la bun te ba la ïarap ïa nga. Ki nongkynshi ruh ki la phah i ai sordar. Ki la wan shane? Oh, ki long kim lah re te ban wan ïa lade tang ba ki la phone ïa sordar. Ki la phah rah. Ta kein duh duh teng teng ki briew ki kren ki kynthoh em. Hynrei ha kawei pat ka liang ta kein kumba ngi ong lada ngi pyndonkam ïa kano kano ka lynti kaba dei. Ngim tharai ba kan pynsngewsih ïa U Blei. Dei ym dei kata. Dam dei namar pyrthei mynta don shibun ba ki para Khasi ki jong ngi pyndonkam ka mynsiem tip lem. Hynrei teng teng ym lah pat ban tip. Namar ka para ka, namar ka ri Khasi ki jong ngi ruh kaba la heh. Te hynrei lyngba kine ki video ki kor ki bor kiba mynta ka long ba ka pynlong ïa ki para Khasi ki jong ngi ban ïohi. Te duh duh ngi tharai ba ki paidbah ki la hun ki la kmen hi ba ki la tip shai ïa kiei kiei baroh bad kane ka jingjia ka jia hadien ba i la dep ban ïoh khun mo. Oh. Te mynta la kumba 20 snem la shah set hangtei te ka don ka por kaba i da dom. Wat kata ki jingkhang, wat kata ki tin ruh ka lait, te ka long sha kaba sngewbha, wat kine ki hynmen ki para ki bapli ruh ki tieng ki syier namar ba. Mo da bym tieng, mo da bym syier, mo da duh, te ngi tip, na ba man ka sngi hi ka mynsiem ka jong phi ka tieng ka syier tang ban leh em noh, ïa la ka jong ka doh ka snam, shano ngin phet, shano ngin bret, hynrei to U Blei tip kham bha ïa kiei kiei baroh, te, duh duh. To, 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 i la pan ja ri te. Oh, phi la bai ja shuwa. Bad i shuwa. Oh, bad i ruh ju. Nga shet ta duwai ba. Te, ngi kyrpad ïa ki paidbah baroh ba kin buh jingduwai lem khnang ba u bymman un phet noh na ka jingim ka jong i, in ym ïoh shuh ban synshar ïa ka mynsiem ka jong i, bad u mynsiem jong U Blei un sa ïoh ban synshar. Te duh duh, nai tieng, nai syier, nai smiej, U Blei tip kham bha ïa kiei kiei baroh, ïa sngew. Te duh duh ba ngim don ei ban ai phi, tangba shim kane. Khublei mo Bah Bah. Khublei ïa phi. Kato ka pisa kaba ngi ai ïa phi, ka dei ka pisa. Kam dei ka pisa ka jong nga. Wat tang shi tyngka ruh kam dei, ka dei ka pisa jong ki paidbah, kiba ïeit ïa phi, kiba burom ïa phi, ki noh synñiang khlem da bynnud ïa ka jingbylla jingsngi jong ki. Namar ki ïeit ïa phi, ki ïeit te hynmen jong phi, ki kwah jem noh. Ha kata ka daw ki sa ai ïa phi kato ka pisa. Te duh duh, ngim don ei shuh ban ong. Ai nguh ïa U Blei nyngkong. Ai nguh ïa ki paidbah kiba la ïeit, kiba burom ïa phi. Te ngeit skhem ba hynmen jong phi in sa jem beit da ka bor ka jong U Blei, da ka jingduwai lem jong ngi baroh bad ki paidbah. Mo duh duh mo. To khublei shibun kein ïa phi. Na. Ïa. Heh na ju ïa. Na. Oi. Ei na. Oi. Heh na ju ïa. Ai bat wom. Chem. Tu, tu kan duduk itu, itu ni. Pdeng pliang. Ta. Jam lu rai. Ai sok sat. Semua sungken. Semua sungken. En rai. Masa, masa. Ei na. Oi. Masa ra nai.